Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpynkhreh nak benta ka jingele kai Indian Super League banlong hanong ba Shillong ha new tarik menta ubnai ha kamadan yele kai jong ka Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ha kapur new steng janmiet kala Ïaid shat nadu kamadan yele kai bat hadu jaka shim tiket bat jaka rung kani ka jingele kai ka ban salong ha ka new tarik ha pedeng ka North East United FC bat ka Mumbai FC menta ubnai kade ka sien ka beningkong ba kani ka jingele kai Phutbol ba he ha India kan long ha Shillong kani kamadan Jawaharlal Nehru Stadium kabade kamadan ya lekai kabashat penlong ru kum kawe kamadan ban penlong ya katamasar wai nak benta kinong ruai ba paunam na kiwe kiri ke perthai hak ba O'Brien Adams udang syudap ban wan ruai shanong ba Shillong kabal penlong hakade kamadan kum juru hadian san sengi ka sarkar kala sha ekipat ba ban net ngap jing ruai jong Ïaid kabanlong haka artarik urumphang arhajar arpasan hadian ba Ïaid unit phaino ka North East United kan beteng biang banyela kai Phutbol bat kani khun Pyrshah ya ka Bengaluru haka arphui tarik rempang haka por new steng janmien